Sashisin nga priang snopai piparo kinang page hakini ke video ke jonga. Kitu hang to de ki jingkhleh ki panga khleh hakane ka jing shet ke jonga. Nga la tho lang ro ha ka description box. Nga ai peleng kat kum ka jing donkam ke jongphi. Nga hang ne menta nga ai tang ka wei namar nga khleh tang khndiat hi kineki Maida. Saking bha hadu bakanda kham long nang ta kadut lane pila ban ai da ka ru nga bun sin nga ai da ka ngam ju kham ai da ka dut te ha ka ne ka jingkhleh ka ba manta nga ai da ka dut lada ai da ka dut ka kham bang hi ya kata nang ta saking bha bakan khleh lang ka dut par ka peleng sa ai ya ka tu ka Maida kat kum ka jing don kam nga ba nga ai tang ka wei ka peleng nga ai tang khndiat ka Maida nang ta saking pha bakin khleh lang ka Maida peleng bat ka tu ka dut lane ka ka baking soda nga ai tang shiteng shamoy namar nga khleh tang khndiat hi ki Maida ai biang ka dol lane ka sak khndiat namar de ban khleh hadu bakin da kham long nang ta saking bha ai kashini nga ai hang ne tang ar na lai shamoy nang ta saking bha kashini nga ai ka tu kashini ba shai dihsha namar anda labu yaki ha ka kan salong hi ai sakhandial ane ka duan nang ta saking bha hadu ban don shu kitu ki ba long lang teli anda la dep king bhai ki la long kum tu don shu kitu balang teli nang ta satap yaki kum balai pheu na sau pheu minit ha dian lai pheu na sau pheu minit saking biang yaki malumala nang tapat kitu menta ki lalong bangin sedang shen no anda kelar kyang karai sa ai no pnyang steng ne shisha moint menta ka pnyang ka lalong ban shen no hap ban king kum nia
Tang ba hakapor baking kumne de ban penjem de ban king namar lada king kansa bay no bat kansa kat no. Kala no sa shiliang pan. Tu mentala sedang nang tu shiliang. Kani kerkom shet kapasuk bat kapakloi pahaban shet. Kipaput lai hadin jong ibanang kong kamut ibaar balai ban shet kapakloi pahanamar karai kalanang kloi. Ngakan mau yaiwe nyakha by smart pa ban shet kini kirkom shet kumne bat ha oi ngala ban pensisha yakata pakadei kapasuk bat kapakloi pa ban shet bat kadapang ruo. Kuplaishi pun yapi kinong peng bat ngakan tu yapi bapin persang yakan nekajing shet halaying namar kadei kapapang shisha. Te kuplaishi pun